Kandidat benai beladep kinong yalam ke National People Party kelap kesannya ledi halor ke jingtai ya ke ophis terikam jongka parti habi varut hadir balasya thalan hai kinong yalam ke Meghalaya Pradesh Congress Committee maka khlem yo jingbit bantai ya kate ke ophis terikam jongka halor ke dia ba despat sing rani bade nong wat RTI menta ka singi khatsau terik nailur lawan ra kai phot naka jingsem ju naka RTI belalap maka NPP kelap penyang ya ke ophis pat pom ya kideng khlem yo jingbit naka ophis DC katkom ke RTI ba despar sing rani loithu baka NPP ka ayo kembas 4,000 square feet ka jaka bantai ya ke ophis bat chumwai hadu lai post nam kat basio pat tang sispa ka saningka ka baiwai ha ka sisnam Nungkong yang kuat benar ini kalau ngelor ka RTI bangayo na po office jung DC hawede baka jingpan jung ayaki ya jingdon ke area jung jaka sarkar ne ka ribunulan hapo Shillong ti hawede bagane katkum ka report bangayo haka arhu santarik akos arjar huar ke thu yang ha baka jaka ka ribunulan ke badan hapo is kasihil kadon lais pa prap khandai hektar kamut kalongsi akar 6,000 akar duna ti habide baka list kaba kiyo jaka hadu menta bayo jaka hagni ka korman lan kade ka parti ka political party benengkong de SSPDP plot 61 located alai mukra area lai hajar BJP area lai hajar NCP area lai hajar Meghalaya Pradesh Congress 10,000 kene po Bishop Cotton Road nanta NPP 10,000 hapo European Ward opposite BSNL Qatar ke UDP kayo 10,000 square feet halai mukra ti habede barki ba thamai gi bapan jaka na sarkar namta banchna office kemenengkong gede ka jingpan jo kane ka land for office of commissioner for person and disability Meghalaya Shillong kabar gede ka land for Meghalaya college teacher association kini di jinggerpat namtan panjaka sarkar kabala gede namta ka office community hall of Lower Smere Dobar Hall nanta ka basaw de ka land of construction of residential quarter for officer staff of the Office of Subsidiary Ministry of Home Affairs Government of India. But kabasan gede kabapan naka PDF na mantaban sina office. Kita gede ki bangayo na ka office jung DC ka santarik akos arhaja arfuar. Ti hebede bat kene ka RTI bangapan namta ka tai ka office jung ka NPP yang tai po hajan residential jung Chief Justice of Meghalaya habide batai ka RTI bangapan nangkong yang pan ka bangayo ka report ka de ka arpwe ka de artli gane arpwe July arjawar kane ka katkum kane ka report ka point number 3 ngapan ya ka deed of issuing of permission stroke NOC for starting the work and zero copy of permission kan ma kane mo zero copy of permission with detailed information including number of floor te habide kane ka RTI hangne ka pau ba kima yang ta ka zero copy of permission nane photocopy ka bangapan ya ka permission ka bala issue syaka parti NPP te habide kane ka number lain lapan ka we RTI haka kharwe tarik Jun arhaja arfual lembaka online RTI kena kharwe tarik Jun arhaja arfual lembaka online RTI hadin live na ngayo akan report menta ngayo khandai tarik September arhaja arfual tikane ka RTI ngapan katkom kendon jongka Meghalaya building Meghalaya building notification khandai tarik na balai arhaja arfuai katkom kane ka Meghalaya building section 3A3 kane kano ki bri ki papan permission kidei banai ka drawing structure ka building plan submit by the official of the national party for building permission to erect and construct NPP office building at Bibar Road near Chief Justice resident of building te habede bagane te ki ai gani ka report hangne te kadon ka DPR hangne ka jingpe hangne ka biang habede ba ka ar pade ka bangapan habede bagane ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kene berun kamba ki dokumen namta ban submit
hashwa ban yo permission kane ka katkom ka building bylaw dated khandai tarik nai bala archuwe, which is clearly mentioned about the information accompanying application for building permission like documentary evidence of plot ownership, site plan, building plan, general specification, seismic certificate. In this connection, I request you to provide photocopy of all the necessity as noted in the requirement in Schedule A4 submitted by the official of the Meghalaya NPP. Tihabede bagani ka information baga pan ka baar kalong ba anda lakwa hang tai po office hang tai ki penkela ya gani ka ya kani ki information ka banga pan mga hanne hajing sia ngapan ya dokumen bar gini ki ba submit haswa ban ai permission ki ai ki hangne ki repeat man ya kani ka banga pan ka balai ka banga ai ki seal list patal ane ka list ka pata ba ki ai da kani ka ju hangne. In this question, I request you to provide photocopy pata to the undersigned. Kani jinsya kani kade question number 3. Ndre kani number 3 kira mana kambar 2. Tihabede bagane ka ar ki ai man kani ka sim as above kabala enclose kani number 1 ka banga pan habede bagane ka building bylaw. Tihabede bagani building bylaw hangne ki kot sla lo I hangne ki kot kisla ban submit hangne kiwe na du ka seismic certificate nata ka drawing ka DPR block khoi hangne ka biang handrei ki jingdu na hangne ka long bo kat kom ka list agreement ba DC ka ba komik makane kat kom ka list document ba DC hangne la sho shai ba kine kinom chimwai kimla ban pen khlem yudiem ta number 1 kimla ban pen khlem ya udieng badon hang tai po jaka khlem ka jingbit UDC kata kamut chwa ban submit ya hachwa ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit kane ka no si na u DC kata number 1. Number 2 kade hangne la tho ba that the list shall not construct any building, shed or other structure. Hangne la tho kane ka list agreement but we see shall not construct any building, shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the Deputy Commissioner. Without the permission of Deputy Commissioner. Te hangne ka pau ba ya kini ke klemdon NOC kat kom kini ka ba yo RTI kini klemdon ka NOC ka ba enclose ka ba IDC ka number 1 ka de ka NOC ada mata pen klem ya uding number 2 ka de ka NOC na mata ban sna ya building klemdon hapo ka RTI ka banga yo na tanam hu da ndai ka bat ka haba menrap halor kani agreement ngan ya thu AP ba kani ka agreement ka de na mata live post name ka agreement ka de na mata live post name ha ka jing siu ka ba tang chi spa khat san ne ka chi name ka dor ka bayai ha na mata live post name ha ka jing siu na mata chi spa khat san teng ka chi name ba ka ne ka parti NPP ka de ban siu shau DC ka jingali ka long ba balai ka revenue lan kamla ban ai sendon ye ka jaka upai ba re ben tip ye ni balai ka revenue lan leng ba DC ma de DC de custodian head na mata ka revenue lan hapo Shillong mar ka revenue lan so Shillong ka de haba khambu ni ka de ka jaka jong kun long cloud balai wa po ka Queen of England ha ka 10 tarik Disember khat prospa andru pulai lengbau o be nong kla kadega ribulan balai wa ini ki material ni te kadega ribulan kadega jaka join kurong kla namar ba kadega lislan habau disi ai shano nomla ban aidu jaka nomla ban aidu hashwa ba kita ki nong simti la negilisi hashwa ba kita ki nong simti ya kata ka jing ai disi ru shwa ban le ga no la pen sha ha ne lis kan agreement kimla ban pen khlem yu ding kimla ban sna building khlem ke jingbit jong u DC kane lakchen chai ha kane agreement te kum pushkin ma yo phi
Bakani ke jaka jong kudong klau ka kud jingsha ka list ka kud khat khandai spa an rupuar. Please start buat kas government of Meghalaya, government of India kanang siew ya baywai pe de kan ter baywai kan. Haun rupuar nang siew san potongka sakit kudong klau. Rifusan nang siew san potongka sakit kudong klau. Hosnem ka khandai spa an rupunyo nang siew san potongka sakit kudong klau. Khat khandai spa an rup khandai nang siew san potongka sakit kudong klau. New fusan nang skill san potongka sakit kudong klau. Ka last payment ka bersiu sakit kudong klau ka dei hau khat khandai spa new punyo. Kani ka dokumen ka pensya ba ka jaka hapo social long ka dei be ka jaka jong kudong klau ka list ka lakut hosnem khat khandai spa an rifuar ta ka dau udusi namla banai do ya khandau shano namla banai do tika dau ba wai lang ba ki list ba kani ka list ka long ba ka kemen dong live ho hosnem ka dor ka long sispa khat san deng ka chisnem ba de ban siu sha ka office jong udisi ka doni e hang tai ba ka shudon tang kani ka material ka ba submit na ka office jong NPP kum ka building kum ka plan ka seismic certificate ka permission ni mat hadu minta ampat yo kum no ta kayeng building ta kayeng kum no ka building kayeng lada yaki brio gidu sniu usnong peniap tiet senong nama ba peniap dadi bagi riu sniu de jingkeli ya gini gi brio jo sarkar ki le be an gumne upai ba am le amno tang upai ba so tho ya katan le amno ya gini gi brio ki bale ba an lada kim le ba an bale kim submit ya gini ga annexure aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission Namar bangapan yang permission copy of Xerox permission hang ne ka RTI ka bangapan ka bangyo ka ar kuwe tarik Julai arajar kuar hang ne ngapan Xerox copy of permission hang ne khlem ai yang ar Xerox copy kita kata ka body language jong ni ka RTI ka pa ba ka NPP office hang tai hadu menta kam padio permission bat nganom su thai kan ne nganom su thai kan ne la sai ngan so mit biang sawe TI ban ya thu yo DC ba hang ne chu yang ba issue of permission gadai aku ar di somba araja arpau ngan keli UDC hato nakalang jong pi pila ai dam gan osi nam taban sna building kata nam kong pi ai no si ban kot igidi kata nam ar bat kum ta tate la sha ngan submit biang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jing ar ta tien jong pa ba ya ka tai ka office NPP hang tai kum di dokumen nga kreni dokumen katai be an galong ba haswa ban yo permission kadai ban submit ke NOC aspect agreement dah. Kadai ke ban submit ke NOC now BC. NOC number 1 kalau ke NOC nam ta ban coding ban code itris, number 2 kadai ban sna building. Ini belum mentah. Mentah rekam don dengan ka tak NOC yang ni. Kalau teli saya dia yang art betul. Yang kata kan lah batai kan teli gidi. Kemudian makanya kam yak seka forest kene kalong ba keren be ya agreement ke be soy pedeng DC bat ka NPP